Mentah kejan miet ngina pai syaka sab drodor jong wei pat usamla. Ubawatla udan kejing angnuat ban penlong yaka kum ka wei ni gilat kamai. Hendrai namar badang duna ke betip sepang jong u. Kane ke sab jong u kapau tang haki kendiat ngut ki para nong syong shnong jong ka shnong ka bau syong usa. Uwei unu kena to ngine kemi shipor ya kene ko kubor. Hagini ki kendiat benai belala ah pedeng ka klam COVID-19. Wala ke sarkar kam perking gi ginong patai kubor bana iwat kubor syakaleng kisnong bat ki distrik baper. Hendrai nalor ke ikhtiar jong ke sarkar ngihab ru ban buram bat kongo ya ke ikhtiar jong kidar barsnong. Ha kabangim la ban idrung kul mar syakisnong kitau klam da pentip ni ojing bet nagi bor penyat snong. Kumta kamlong ke basuk ngiru ban iwat ki kubor ke bakam per syakisnong ke bakam jengai na sor shilong. Wala kataru ngi persyang banyo nagi snong ki bam da jengai palat nagani kanong ba shilong. Hagini ki kendiat tayo balalet. Ki kubor ke bak hamper ki bengalayo lum ki kambon na katan maurang keneng. Kabdang hap akan nega distrik East Khasi Hills. Bat menta ka kentiru ngilawani kendo yo we usamla hakadong nong dawa maurang keneng usamla apsyarai lang mautho. Uni usamla uday ubadan nega sab ban to'adur ne ban droy ki dur jong ki bereo ki basngaw tanat ban chupa adro ban nega posisyon daki kamera. Ini ngasap ingala don nadu por badang kena he, nadu badang red, ngasat sungtunat bandro jindro ban sna ini ki kenja arts and craft kaba ngasat sungtunat ban de ban ngasat high school ngasat le ki exhibition ki jindro ban ngasat job hero te nadu otak por ingala sungtu bang don ni ka sap bandro jindro kan. Adin ba wasyam ni ka asap adon way perlok iba pulih ha nihu deling bajong ta ken iba pa yang aban dek apply hente bal hadin bangal apply ngala yo ka admission hente te ngasayo mun pulih ya ka short term course hente balong tang system ha nihu Kumbagalong himenta usamla apsyarai lang mautho udroy ki dur jong ki brio ki bapa de ki itu itaw yu ne ki para marjan namar dang bon ki bampadi i yakne ka sab jong u kumta namar badang duna ki dur bandro utrei be jakne ka kam hayeng tang ha kapor bu kulut por hadin bulat trei yaki weki kam jong u sem ki amin sim henry de na nakadaw bang ni don siya nong kandong ni tipsap mo ki scope ni ki jimpule badai ringkat bat kini ka arts kan nakadaw ang kamyo ban pule kini painting adu mentang pala ban sim ka ya kan ni kum kalat kamay jonga henry ngasim kan ni kum ka part time job jonga ngahap hi ban lej ban trace kuwe kam amar ngam pala ban kamay betan kani ka jindro kan amar ki order ngayo duna paham ta namar ki bere bun ki bam patip kani ka sap ko jongam ta bun hi ba pat rodor ki de tang ki parlok ki bahiyeng ki banga itu sudah kan ki wei ki bere ki patip kan nga banga don kani ka sap nalor ki dor jong ki babon ki brio ki bala pa adro u dangshan usamla apsyarai lang mautho ula pendap ru ban thok dor ka dor jong MLA barim jong ni kathan ubala klat no dangshan uba David Nongrum ya ko dor hi jong i MLA jong i bala klat no ka ngadro namar ba ngayo order kan ki bahiyeng jong hi iba de parlok badita abadi MLA ta kadaw ki kwa ban ai bu sang tanat Mani ban ai sngobha chaying jong i male de tang kata hi kata
jadi dor hi banga stanat bandro kalong sepang ka portrait kata kalong bandro hidur brio ki illustrations balong ki bahasa ilong hitang sepang hidur brio kan. Nado bula siya may nagasap kepada hau samla ap syarai lang udon ru gejing angnuat ban penon kam hok ya nagasap balai du blai nong bo nong thau ban penlong pat ya ka kum kalat kamai ban yang halagi jong ki kejat tang dagan ka kam ban penur long ya kanie le se ka kam shitam hado kendiat sni menchua namar bon dang duna ke betip spang jong u bad le se don kam ru gejing rap lagi bor sarkar ban penslor ya kum kini geru dan sap daga bat mi gi skim leng ba ketenat arts and culture bat ki wei de ketenat sarkar Kajing yarap hi don kambe naka sarkar kenang mengila ban penhe ban penmi ban penjana kini kasam de limba ka sarkar ada bakala ban pensaprang ni ki cakapule sini siya nang kendong ru nga ngasngo kataru kade ka jingrap ka bakraw ni ba don kum kini kasap kan bat kunju ru lada don kum ki scheme ki fund nama tajungi kan nang ba ngila ban penhe bat kunju ru haba ni play kum ki dukan ki ru ngila ban aikam ajam iki wei pat ki badan lang kum kini kasap kan ni kalau orang lupa hi kalat jing kamai lada ngila ban advertise dan ban penito sini stai kan ndre kajing jongam ta kalong ba bun hi gibreu kim patep kanya banga le ikini kasap ndre hadin ski ngai tarai limba kani ka interview jong kim ta kala ban penseprang kani ka jing dan jong ai ni kasap kenang gibreu kin la ban order kani ru kade ka wen ka lat jing kamai kan ingi ikinu hi badan kasap